Hakane kapor. Kapor ka babha. Kapor ka bakordor. Ye ba une ublay babha jongi. Ba ulang Jesus Christ. Upunyo yang ay pi hakane kapor. Ye ka bingin yo ban shashkor. Ban ngap. Ye ka kubor. Ka ba ka badan ka bor. Ka ba kentang tam. Ka jong try jongi. Hakane kapor. Ka ba kentang. Nga ye weri pi. Bat nga kentui pi. Tungin pelet ke jing mut jongi. Tungin pelet ke jing perkhat jongi. Shikne ka kubor ke jong try. Tungin ai jaka. Ye ka ketin ke jok belai. Haka dok not ke jongi. Baga ketin jok belai kan dia. Jaka ka donut ke jonga ka jong pi. Bat haka jing jonga jong pi ru. Bakan long dok long snam. Baga ketin ke jong try. Bakan long kata kadai. Katit snam ke jonga. Katit snam ke jong pi. Kin men ki para. Ki kon be i jok belai. Nga pediang singaw bahai pi ne kapor. Nga i jifi. Dika jing ke jong try jonga. Bolong Jesus Christ. Haka kerteng. Kabatiang bat kabadan bor ke jong try jonga. Bolong Jesus Christ. Ngai ke belai pi. Nadok kilong kupa. Kilong kemi. Ki kon samla. Ken tebat chenrang. Wei puai barok jong kani kapor. Ngai ke belai i jifi. Daka kerteng kabayam. Kabadan bor ke jong try jonga. Bolong Jesus Christ. Ka kubor hakane kapor. Kabaw munsim ukhoj ublay. Utray Jisu. Ubu aka donot jonga. Ye ka bangadon hakane kapor. Ban sama pedeng jong pi. Ban pensngiaw. Ban yatu ha pedeng jong pi. Kata kalong syapang. Kalong kabadaya nga. Kalong kabadaya pi. Bangin ya kendit ban reuno. Bangin ya kendit ban reuno. Bat ya ka bangin yo kitiano. Om day. Kam day. Yang ayah pi. Ya ka bangin yo tia. Ngai lengai. Ngi day ban kendit ban reuno. Bat ngi day. Ban kitiano. Ban kendit no. Ban kijoj no. Nakata ka jing yo tia. Sngap ngan puli ya pedeng jong pi. Pelit ke Bible jong pi. Puli lang bat nga ka ni kapor. Kastiu Paul apostol cikinong Efesos. San lanong kadekat ke bakat sao. Kani ka ketin ke joblay. Kani ka di kata ka ketin ke bakordor. Ka ketin ke baim. Ka ketin ke badan ke bor sisya. Kani ka dekat ke jong. Ka ketin ke joblay. Ka bakran ya nga. Bat ka bakran ya pi. Ka baongkom ni ngap. Nabakumta uong to kijoj me ubayo tiya but to me nakibayap Deo Chris un pensyai yame yaro itroy hallelujah yaro itroy hallelujah snap bagane ka kubor kane ka ktin joblay kabakran yang alam ye pihak kada kapor ke bekenta ke bamut ba habaga keren ga ketien joblay ni di ban hit ye ladi ni di ban pek ye ladi ni di ban kali ye ladi ni di ban bishar ye ladi ni di ban itu ye ladi ni di ban yoi ye ladi ni di ban skautu ye ladi ni di ban champagne ye ladi namar ga ketien ga joblay habagi pule ka keren ka jengem ka jongi ka keren ka jengem ka jompi ka keren ka jengem ka jonga ka baningkong ka keren ka jengem ka jompi ka bios ngau hakana ka por ka bekenta ka baongkum ni naba kumta to kijoj me ubayot kia but to me na kibayap te men yo ka jing shy no Chris men yo ka jing pun shy no Jesus Christ men yo ka jing shy men yo ka jing shaman sim men yo ka jing kran men yo ka jubab no Chris hang ne wa ka tien chau try ko kilong ka pa ko kilong kami lada POE ladi pidang yo tialing ngai ha ka jing knoi jong ka pok lada POE ladi
Pidang yai muja bat kapop. Pidang yai lepop. Pidang yai imbat kapop. Pidang yo tia hake jing kenoi jung de kapop. Ngaong yepi. Lalai pisah kata ka jing em kum kata. Ab jing ma. Namar kalong ba. Ab jing ma. Namar kalong ka ba. Kemen sim ka balepop. Kata hikain kan yak. Pulai kata pinlap. Ezekiel kat prada kat kebasau. Kimen sim baro la persat do belai. Kini kimen sim ke bangim hakade ka do hakade ka met kade ka bola persat do belai. Hare baro kini jong belai. Henry la de kilong jong ke belai dia. Henry la kalong kimen sim ke balai pop kata hikain kan yak. Kadau kolong la de yaile ka pop. La de yai ka pop. La de yotia ke jing kanoi jong ka pop. U belai un kan tait noi kata kimen sim kum ke start un branch ke ding ka lawan ding ka bam jolip. Skau sharkai uno belai jong yoi. Pitip na. Wat yale kai. Ka jing pe ka na ketiga jong. Uno belai jong yi. Uba sharkai. Uba sharkai. Kemen sim ka balepop. Katahi kan yak. Hakane ka por ka bakenta. Ko kilong pa, ko kilong kami. Lada pioi pidang yo tia lengai. Haka pop, pidang ya im ka pop, pidang ya le ka pop. Hakane ka por kendit benriu no. De ka bakala ka bamot. Jisu keren. The gospel jong Matius. Saur kat ka bakat niau. Naba kum tawang to kala ka bamot. Kahima ki pidang ka bale januan. Balai bau Jisu ang to kalah ka bamot namar ngilong ki breu ki bala lepop. Upol hikai ngi kata. Pulai kita pinlap. Kasi upol apostol cikinong rom. Lai dikot ka baar pulai. Barok ngila lepop. Bat ngila du lendo ka buram ka jong balai. Habau Jisu yo i bang ngilalong ki bajot, ngilalong kita ki balepop, ngilalong ki breu ba saka pop. Henry deka jing isnai ka jengu, deka jing i ka jengu, deka jing ba ka jengu. Uang to kalah ka bamut kloi. Ba pinam du deka jing penem, ba pinam du ka hima ka jenga, ba pinam du ban syong kata ka buram ka jenga. Kalah bamut kloi. Haka deka por ka bakanta hangne ko to ki jot ne ba yot hia. To ki jot ne ba yot hia. La pinang yot hia ka pop ki jot no haka deka por ka bakanta. What buteng, what atatin, what buteng, what atatin, what casting, what lesting, what lebam sunyao. Pen kloi la de ban ki jot no na ka jing yot hia lengai haka pop. Kendit benriu. Roy. Hallelujah. Pin ki jot na ka bayot hia. Daga jingkelak ke bamot. Ino ay kapop. Pediang yu Jesus Christ. Pediang bat deka hima ka jongo. Dia pin yo light. Pin yo light. Naga daga jing yap ka baar ka bashar kai. Ka ba ima ka ba itrem. Ka mensim ka ba lepop. Katahi kan yap na omal katin ka jong try. Haba piki joy ni ka ba yotia. Kaya ka jingmod ba pin hino na ka daga jing yotia. Kan haka jing kan oi jing ka pop pin ki kemudian pin eno ka pop pin eno ye ka pop pin yale persya ka pop pin yakun ban persya ka pop pin yakun ban yale persya ka pop dak ba pen persya adu de mari Islam komno ketin jong belai ka Quran ya try Hebrew kat ar kat ke besau pin pat yale persya dago pene persahabat kepop hadok demi Islam. Wat kata, wat mat, wat tebai kepop. Kijat meo bayot tia. Hallelujah. Kapor kala day fi. Kapor kala day yang shisha mentah. Bangin kendit benriu dah. Bangin kijat na kabayot tia. Kijat meo bayot tia. Payya ladi, kali ladi, bishar ladi. Ay ba pinang ban yoi ladi, yole si pinang yotia kan hakajing yotia, hakajing kan oi jong ada kepertai. Payya ladi pinang yotia, hakajing siobha jong ada kepertai. Ladi pinang yotia, hakajing jing les siobha ada kepertai.
Kani ka pertai kanang baban kan yo breu. Kani ka pertai kanang baban riam yo breu. Kani ka pertai kanang baban kering ke breu. Sige kam ke jing sngo ba ke jongka. Henry kum ke bangit yo belai. Kum kita ke pediang yo Chris. Kum ke dong bot ke jong Chris. Kam de yang kam de pi kam long yang kam de pi kolong ban pen serim gila ni. Bat ke kam sngo ba kani ka pertai. Kaktin jong play kakang persya yo le se ka jingem ka jong pi pinang yo tial linga yung tial ngai ha ka jing kanoi jong ka perthai ha ki kam sko ba ka jong ka ha ka de por ka kentra le de pi yo il de le de pi to il de le pi sko to il de le de pi champagne il de pinang yo tia ki kam sko ba perthai ha ka jing kanoi ki sko ba ka perthai ha ka de por ka kenta ki joit no me ba yo tia ki kam sko ba perthai pen klai do what poten. What let semua yang maksudnya? What can stand? Pitiam na. Pol kum no hikai ngai pi. Pulai kita pen lap. Kasi pol apostol cikin orang kat ar dekat ke baar. Bat to wat pen serem rengkat yel di. Bat kan ke pertai. Bat ki kam sngau bahagi jongka. Bat ki kam baja khlia gi jongka. Bat ki kam jabo gi jongka. Wat pen serem yel di. To pen kaladur nok ila de de ka jing thamai pen thamai ka jing mut jing berkat ke jong fe ka jing em ka jing long ka jong fe kenang ba pin yo tip ba kum no ka ta ka mon ka jong blai ka ba ba lane kum no ban pen singau ba yo blai wat pen serim rengkat ila de bat kan ka pertai ki joy me ubayotia to mi kloi na ka bayap lada piotia lengai hake jingkan oi ke jing sngoba jong ka pertai ka ben sim jong pi akmat ke jong blai ka long kum stai ka long ka bayap henry hang ne nang don ka jing e ju blai nang don ka jing snai ka jong trai nang don ka jing pha ka jong blai ye ka blai wong to ki join ne to mi no ne ka bayap mare close ka jingam ka bam ju kot ngadan man ong e fi dala pi i de ka pertai lalu pi im ke jingim singo bah pertai pi de ke besyon yo blai pulai kata pin lap neka cici jong Jacob Saul nang rekat ke besau pi ke beklaim hato pim tiap bakata ka jingalok bakata ka pertai ka de ke jing syon yo blai lada unu umon banlong ulok jong ka neka pertai upen long yel de ubasyon yo blai bon ki breu Kiong ngide ki Kristan, ngide ki banget jong belai, ke jing em ke jong ki pat, ki syun yo belai, ki isi yo belai, pe ketin jong try ka angkum no. Unu bamon ban long jong ka pertai, upen long ni dia ba syun yo belai. Sengap para banget pe kum ta ka keren ya ketin jong belai, kum ta ong ketin ke jong belai, iya ni. Kam day kam long yang IP ban pen serim mila dia bat kene ke pertai ban yalok bat ke pertai kam dalong yang IP hakane ke por ke bekenta lada pi yo i ladi lada pi itu i ladi lada pi skam tu i ladi lada pi champagne i ladi pleng ba ke jingem ke jonga ke yo tialing ai ke jingkan oi jangan ke pertai ba ke kam singo ba ke jongka ngaong i pi hakane ke por ke bekenta ba ke tin ke jomlai ka ong ba to ke joit me ba yo tia to mi ni ke bayap ngaong ipi wat pen slam magade ke por ke kentra wat puting pen kloi ladi sim ka roi ka jingem ka jongpi sim ka jingkut jingmo ka jingem ka jongpi sim ka roi sim ka jingkut jingmo ka jingem jongpi nado menta kalong try ma benga try nga suban me try isna ngan kala bamot ngan ki joy no na ka bayap ngan mi menta ngan mari go play jonga syaka jing penem ka jome ngan mari go try syaka jing khot ka jome ngan mari syaka me khot yang ngan mari syaka jing penem ka jome pariap nakapap para banget be bet bahai ladi yit bahai ladi yoli singi yo tiak lengai haga jingkan oi jangan ka dok pitiap ne kini ka dok bunsin kariam yang alam ye pi bat kalong wa persyak yo bunsin makoi ki jingku ha jang ka dok
ke jing tebu jeng kadok bat ke hukum jeng kadok ke persyak yu mun sim bekoi u brei ba mut brai ke jeng kadok ulang ba syun yo blai te pek yela de yit yela de kali yela de ke por ke bakan ta to pinang ban itu yela de kalong yu le se baga jungem ga junga ga jungem ga jungpi kalong ke ba ika bagi yo thia lengai ke jing knoi jung ga kadok haki ke jing ko brai jung ga kadok haki hukum jung kadok yu le sing pen singop hai de kadok yo blai ngim la syun pen singop ha la de phim ngai te to pule ka ta phin lap ka syupol apostol chikinong rom pra de khat ke banya uta bumut brai ke jung ga kadok bat udah bersyun yo blai kita ki balong hakadok ki melak ban pensingau bah yo blai akade ke por ke bekanta ki jingkwa jeng kadok pitiap nam ba persya yo mensim koi Galatia san kan riu henry ngong pito yai da mensim te kum ta pina ke jingkwa jeng kadok kamar persya yo mensim mensim kamar persya ke kadok ki don ke jingale persya ke jingkwa jeng kadok mensim koi yo yele persya ke jingkwa ka jo mensim koi ke kadok bari ka yele persya ya kare ke por ke bekenta kum ki banget kum ki kon jo blai in pet bahai lade in yit bahai lade yo le singi yo thia ha ke jingkan oi ke jingkwa brai jing ka dok ke jingkwa brai jing ka dok ka yalam pi ke jingkwa jing ka dok ke ba klim ka dok ka yalam pi ke jingkwa jing ka dok ke ba khwan ke ba lalot ke jingkwa jing ka dok kalang ban yalam pi ka burom ka ke perslakan do perthai ke jingkwa jing ka dok la de pi penhoni ke jingkwa jing ka dok kalang ke baja clear sudah dai tikada ba mun sim khoi wi le persya mar mun sim khoi ulong ba khoi uba janai de hakane ke por ke bekanta la pioi la de pidang yo thia ka jingkwa brai jing ka do la de pidang yo thia ka jing kan oi ka jingkwa brai jing ka do to kan dit ban reu no ki joy no na ka ba yo thia to mi no na ka ba yap mare shi ka jing penem ka jo blai mare shi ka jing penem ka jong try Jesus Christ ya ka ba ai pen im yang alam ya fi baik bah sumar bah hosiar bah yo ngi yo thia haga jingkan oi ka spa kene ka ba ma bah ka spa yo lesi ka kan oi ka jingem ka jong breu ban yo thia khop balai ka perthai ka yo thia khop ha po tau besneu namar ka spa ka kan oi yo breu ke kenoi ke perlu juga pertai ke yo thia khop hapo une besneu ka tin jo trai ke keren ingi kata chithi baningkong jong yonis san lanong kada khat ke bakat khandai mangingi tip bangilong no blai henry kata ka pertai baro ka wei ka yo thia khop hapo to besneu yo lisengi yo thia haga jingkan oi ka spa haga jingkan oi ke spa bam hok haga jingkan oi ke spa ke bathok ke basyukor kendit penriu no la da piu il di ba glong ke komta ka jingem ka jongpi la da piu il di glong ba komta ka jinglong ka jongpi la da pi bagi kam ka jongpi ka long komta ngaong ya pi wan buteng wan kensting wan lesting kendit penriu no kloi kloi kalapa mun no kloi kloi nabang komta to hijoi me bayotia to mi ne ke bayam la da pioi baga jingem ka jopi ka yap ka jinglong bakan jaman sim ka yap ka ta jingem dai baru balai ka yap ne golong ne ka ta jingem ka ban shakrio trai la da pioi baga jingem ka jopi kam dan ka jingem dai baru balai bayo pi ka jingem ka jopi pim dan por ban shakrio trai la da pioi baga jingem jopi pim jule ka mon ka jong trai ka ka por ka bakanta to mi no ne ka bayap mi kalai nak bayap de pinyo snya kasur sawa umun simakon de pinyo snya kajing keren ujisu de pinyo snya ka ujisu khot i ye fi de pinyo snya kasur kajing it ke joblai
to me nagabayap u Chris un pen syai ka jimut ji berkat jampi u Chris un pen syai ka jingem ka jampi u Chris un ai pi ka ta jing syam men sim u Chris un pen slay ya pi u Chris un pen sum pen sa ya pi u Chris un thau thomai ya pi u Chris un pen long ya pi ki ba janai u Chris un pen long ya pi ki kon sim ki jingo u Chris un le ki ai ki ba batam haka jingem ka jampi lada pi rai lada pi dan ke jingkot jingmot u blain le ba batam ki ba batam haka jingem ka jampi nabakum ta to kijat me bu yotia pat to mi na ki ba yap deu Chris un pen syai ya me kene ka khobor ne ka por ngawan ra ban sama pedeng jampi pedang bakan long ka jingker khoi fi kan long ka jingker khoi u blain ka khoi ni barak na menta ka bram jango amen.